Hello guys, welcome back to my channel Khasi Free Fire Information. Te mynta ngin sdang ban lehkai da ka rank match, ngin lehkai rank match noh ha kane ka kynti bad ngin hiar ruh ha blue zone kaba bun enemy bha. Ban kaba biang tiar ruh mo, kaba kham suk ban wad tiar. Te ngin jam nga ban sa peit kane ka video haduh ban kut. Ngin rah ruh da ka Kar98, tang Kar98 ruh, double Kar98. Te ngin jam mynta. Nga khlem rah scan, te ngam ïohi ruh bun jong nga khlem bun kill. Ka bun hi ha blue zone te mo. Blue zone mynta ka bun jong ha, kam dei shu kum por mynta te mynta ruh ka bun hi. Hynrei mynta ka kham bun shuh shuh. Ban namar nga record por ba lehkai te ka lag bha ka phone. Te ka daw nga sa lehkai kumne, nga khein noh ka record ban nga record ynda la da lehkai tu nga shim record nga shu save. Namar ka lag bha te da nga record por ba lehkai. Peit kumne ngin ïohi tang ba ïohi ruh, ngin ïohi tang ïohi. Te sa peit haduh ban kut paralok na ka game. Te ngin rah shuwa kumne katba dang nga pyrshang rah kumne shuwa namar close range ngim ka jynjar bha ban rah double Kar98. Te peit enemy shuwa shane shatai mo. Te la da peit kumne ngim ïoh enemy, ngim ïohi enemy, ngin ta ruh don VSS ba siat na shadien shato. Te mynta ngin rah na ka Kar98 namar number 3 don enemy ha i, te ngin leit shuwa hangtai namar ngin peit la na la dep pynïap trai. Te khlem pat dep ban pynïap tu enemy. Ngin peit shuwa, ngin ïarap shuwa ita number 3. Nga mut ban leit ïarap ita number 3 hynrei i khlem don ka jingïarap triem bha number 3 ruh. Te ka daw ngam ïohi re enemy. Te ïa number 1 la ïap bad sa number 3. Number 4 ruh la knock namar la knock. Te ngan hap leh revive shuwa namar nga don token. Hynrei phim ïohi re namar nga shu record ïa kane ka gameplay nga shu save Garena internal te khlem ïohi. Namar ka lag bha ka phone da nga record kumto te nga record da u apps, te ka daw nga khein noh ka record bad nga shu save noh. Te ngin leit revive shuwa number 4 mo, namar ta number 1 dei random player kumto te number 4 ngi ïaleh kumto man ka sngi te ngin revive shuwa number 4. Te mynta ngin namar don token tang saw tylli hi te ngin peit pat ïa itu enemy ba pynïap i. Ha por ba nga dang mut ban leit shatai te i number 3 ruh i la knock te ngin peit shuwa ïa ita enemy ba pynïap ïa i number 3 mo. Ngin ai shuwa ktang ktang te ngin shim token nangtai bad sa revive ïa kine arngut. Ki random player. Jynjar bha ban lehkai random player namar ki kim kham kren bha ban ngeit ruh ban dang kren ni. Te ka jynjar bha. Te ini number 3 ong ba i don token ni. Ngan revive shuwa ïa kine arngut ki bun bha token. 15, 16 tylli ki token te. Te tang ba mut tang iwei ngam pat dep revive bha la knock sa iwei. Te ngin revive beit baroh na kane ka token. To number 3 don bun bha token. Te ngin peit pat sa ïa Itu i enemy ba ka wang number 4. Dang don ne ym don. Te nga por ba nga mut ban leit, ym don shuh. Te nga mut leit shadien kein namar ngam ïohi shuh te mo itu i enemy. Te enemy dang bun bha de ha kane ka blue zone tang ba ngim ïohi pat de. La ïohi enemy. Ngin peit leit shuwa tai. Nga ïohi rung enemy ne. Nga ïohsngew enemy hynrei ngam ïohi ngam tip shaei ta enemy don. Namar nga dang da earphone te kham suk ban sngew. Te nga ïohi ba don ba revive shatai, nga mut ban leit shatai ruh. Ine i paralok jong nga i ong ba i dang don enemy shadien, te nga sa leit shadien. Hap clear shuwa, sa ba don paralok kham suk, nga lada ngi lah ban clear. Te ngi peit shuwa enemy ba don shadien mo. Namar blue zone lada ki ïap ruh ki wan biang hangne lada jngai jngai ynda la ïoh tiar ki la ïa wan biang. Enemy la don hapdeng, la knock, tang ar kali la knock, Kar98 khlem ha ka, ka suk bha ban set Kar98 ruh sngewbang bha. Te ngin shim tiar nangne. Bad ngin sa peit ïa ki enemy shaphrang shadien kumto. Te nga ïoh enemy hatai, kan ngat ra. Te hadien ruh dang don enemy, tang ba hap peit shuwa hatai. Te namar ngam don gloo wall, nga hap ban peit shuwa shadien. Tang lai tylli gloo wall jong nga te la ar tylli la auto, la lut. Phi ruh phi lah ban leh kumne, namar lada phi don gloo wall tang ar lai tylli phi lah ban phet shuwa sha permanent cover, namar ka jynjar bha mynta lei la don Skylar mo. Phi don gloo wall tang ar lai tylli ka jynjar bha. Te na kata ka daw lada don permanent cover shuwa sha jan, hadien ne phrang jong phi sa phet shuwa sha permanent cover bad sa ap ïa enemy kham suk kumta, sa ïaleh pat bad enemy kein. Namar mynta lada don lei ar lai ngut kiba rah Skylar dei jynjar bha namar da don lai tylli saw tylli gloo wall. Shu ai Skylar kumto la pra te mynta ngin rieh shuwa kane ka danger zone hangne bad mynta sa pyndet la dei kane ka danger zone. Te don enemy sha ta paralok jong nga, nga dang mut ban leit peit hynrei la dep ban kill ruh te ngam donkam shuh ban leit shatai. Te hangne blue zone dei ngim dei ban kheiñ sting namar ki enemy ki wan hangne man la ka por. Kumne lei ba la leit ka zone ki ïa wan bha nadien nangtai ruh. Te ngi hap ban husiar bha ngin peit bha sha namar enemy mynta lada dei ba ïohi ki ïa rieh leit haduh ban da poi hajan ki sa siat. Te kumne iwei ruh ngam tharai shuh ban don enemy hynrei peit i siat ïa nga ka vest ruh level 3 ka jah la ka jah. Te don bok ba nga don gloo wall hynrei te la ïap. Te nga pyrshang flank nangne namar ki paralok ka don hangto. Ngin flank nangne ngin peit khnang ban ïoh angle ne ïoh hynrei nga khlem ïoh angle ban set nangne. Te i siat ïa paralok jong nga nangto nga tha nga mut ban leit nangne nga mut ban kiew jrong kein ban siat hynrei ngam thikna mo ba don iwei ar ngut hynrei i don tang ine iwei i hiar pynban pynïap. Te i Kar98 ka suk ban siat la phi ban siat. Mano sa comment na pdeng jong phi mano ba shait rah ïa Kar98, nga te nga sngewbang bha ban rah favorite gun jong nga da don double lei. Te ngam Mut shuh ban don hangne hynrei te u paralok jong to i, te uwei, te uwei to. Ban ki paralok jong ito ruh ki dang don shaphrang shatei ki dang ïa mut ban revive. Ka bus ruh la jot bha nga shu tam nangto. Te tai wei enemy. Tip nang tip i leh ïing tai i ïing to. Ïap dang don sa iwei. Ta ruh nok re use Skylar peit kumne. Ym lah thikna re. Don Skylar ne ym don da. Mar dep ai gloo wall ngi dei ban leit sha permanent cover khnang ba ynda ki la use Skylar ruh ngin lait. Te to ruh kim pat clear re baroh squad ki dang don hi namar dang nok. Ban lada phi rah K98 lane rah kat rah sniper te phi dei ban pynjan Uzi ne lane kito shotgun rip. Phi dei ban rah beit to namar close range da don ba jynjar bha ban leh te ka kham suk hi, kham suk hi ka Uzi namar ka kham kot da kham jngai ruh hynrei kito ka gun rip ka kam kot da jngai tang khyndiat kam kot shuh na ka dap te rah Uzi beit da phi rah double sniper lane double K98 kumto. Te kham suk te. Te namar don ba sep ïa ita paralok jong nga nga peit don sha nang. Nga ïohi ïa i tai ar ngut ki don ar ngut. Hynrei nga nang mut ïa sep hynrei kam kot bor shuh. Ap beit hangne namar ka zone ka la wan mo. Te ngin ap shuwa hangne. Ki hap hi ban leit shane namar ka zone ka la ktah bha. La rit kumne ka khlaiñ ha wan bam te. Hangne dang don sa itu iwei. Nga ïohi hynrei nga mut siat hynrei ka K98 jong nga ka dang reload kam pat dep reload. Kawei ka jingjynjar siat K98 ka long ne ban namar ka slem palat ban reload bad ka slem ban pait gloo wall ka shim haduh phra kuli ban pynpait uwei gloo wall da duna kuli lei ngim nud re ban pynpait gloo wall da K98 te sa ne tang phra ngut. Trai ngi dang mut shi squad hi trai kine. Te tai wei ruh i dang shong tai nga leit nangne nga mut ban shim advantage nangne ngan peit hynrei ngam kot bor re nga leit nangne ruh. Nga ïoh ba nga ïohi i nangne hynrei im hi re nangne te. Te lada phi itynnad ïa ki video jong nga, nga kyrpad phi ba phin like bad subscribe ïa kane ka video jong nga. Bad share ruh sha ki paralok jong phi, paralok sngewbha share lem. Namar ka ai mynsiem ïa ngi shibun ynda phi la comment lane lada phi like ïa ki video jong ngi. Te sa mo sa ïa support lem para Khasi. Te nga dang mut ki don hangto ha ïing baroh hynrei ki don ar ngut shadien. Te te jynjar ba kynnoh ita iwei. Te ne ïa angle bha. Te ar clear empat nok rush na jan no. Rush te ini ane jan. Atrim ha. Ka wang do bom sala. Shim to pha. La ïap na, na stang iwei hi enemy. Kumba wad ïa ta iwei enemy. Sa shisien nga kyrpad phi ba phin like. ïa kane ka video. Namar ngi la ïoh booyah mynta. Te sngewbha paralok, share sha ki paralok jong phi. Don tang iwei enemy, hynrei ka jynjar bha ban wad ïa i, ngim lah re. Ngi dang mut i don shatai shaphang mo, ke namar ka zone ka dang jngai, nga ïoh, nga ong ïoh ba i dang wan nadien, hynrei i rieh ha kata ka ïing. Naduh mynne ngi wan nangne hynrei im don, ngim tip shaei i jah, hynrei ine iwei ngim peit shane. Te namar ba nga peit shane i siat shadien te nga siat shadien, nga ïoh ban tuh kill na i paralok jong nga bad ine nga la ïoh 13 kill. Te tang kane ka video paralok mynta ka miet. Khublei shibun mynta ba phi peit ïa ka video jong nga. Te good night, tata, bye bye. See you next video.